Nagabenta ke kubor baman kasni pet bat subscribe ya u an. Katkum kibor balayo lom layo tu ba unong yalam jong kawai kan huan ki runar king atiar u belasya kiam ha ki pulet. Udah dekat jubor yala ka jong gajing em ha utalai pasi ha po ka along jong ka khana para police station hani ka sing thok ding. Uni ubriu bakerteng urudra rabha u belasya kiam halor ka kes arms ak manhang ka sau tare u yayong. Balaya lam tian bishari u syakayeng ka syari hanin kasngi ka arpusan tare u yayong. Ha ka ba ka ying ka syari kelap hak set u sansngi ha ka police custody. U Superintendent of Police ka ribuhai u Jakpal Singh Dhano ha kerwa ulaong ba ha ka por ba toket yauni urunar halor ka kes baudan keti ula kubur ba ula buri ya ka we ka tiarsiat ka basnahi syaklau ba ula pen pauru ya ka jinglong ka bakolo jung u banyalam nanti ya ki pulet pindet kurup ya ka ni ka tiarsiat kumtahi da ka jingalam nanti jung u ki pulet ke layo kurup ya ka ni ka tiarsiat na klaurani bari ha ka jingedon langki sakhishment Henry menta kasngi ka arpun tarik uyayong ha ka puarsau baji menstep upulet badan duty ulala ba urudra rabha rada khat jubor ila ka jong ka jing em ha along jong ka police station na ka basdin pasti na kinar jingker jong ka along ba ula pendun kam ya ka jan ka ba utar na ka blanket bala ai bu unkup thia ong SP halor kani ka jingjia ka office u deputy commissioner kalapha yu executive magistrate ban penlong ka postmortem ha ka jingdon lang u medical officer harangkat ka jingringdur ha ka jaka ka ba ule ulai thu haba pentep ba ka jing toket menta kalang ya chat